kendiat akabaidai bat katuka itu ki giat ki bangila ki khubor ki bala dep kini ki ski benai mo ti lingba kitu ki RTI ki bangila file da kitu ki kenhon dengan syukwa ban pentip ni ya kaba mentahi hadu mentangi nakaliang gajungi ngia don kumba kanriu teli ki gates na ka revenue shpo teli ki gates na ka trade department ti nginya keren lingkong shwai ka trade mo kini ki shpo teli ki gates ki badon hapo ka trade department tinda kini ki shpo teli tang sau teli ki bangin dang yo pan Pyntrei kam hadu mentah ndai ki wei ki nila kadon ki badon case kidon ki ba la khang da ka district administration but kidon ru ki wei pada ki bangila khangi na po ka department ki jongi na man bangi smutu kam da don kam yangi banbu itu ki gates kitu ki jaka kitu ki shnong di kendiat ngachu Pynshai pi ha baidai bat ka trade department kini ki shipau teli ki gates kidon kum hapo maureng keneng hapo beltuli ha dihar maulendep siang yam tinang tu yang kuli borsora bagli bat atia berinta tina kini ki gates pada ka maureng keneng hapo mau khanu ka don kies tingim la pane keren tu kadang don hapo apreng ka jing ya kies ka beltuli ngila khang ka gate hapo dihar kum bapilai ka district administration kalawan ban khang ti hadu menta ngipat yo ban pli ka tu ka gate ti ngindang ya persyanghi ban ya keren bat ki bor sarkar kumno ngile kini ka gate namar ban ngidon kam ban yo ke NOC haka maulendap du ka kani ka gate du temporary ngila khang menta siang ru ngila khang ya ka gate ti kaba yat menta hapo boy nakaliang jong ka trade department ka don tang hangte po yam hapo industrial estate kata kadai na ka trade ti hapo iyong kulir ngila khang habor sora ru kadang yat ka bagliru kela khang ni ka gate bat hapo atia bari ti baru ki gate skiban nakini ki spotli ki bedai bat ka trade lightly ki long operational ti nakini ki lightly ki balong operational kumbang la ong pi mentan ka wei de po atia bari ka wei de po borsora bat ka wei de po yam de po industrial estate ka wei de bat ka trade department ti kumba pila gini ki RTI ki bala file manakani ka ni haki jing Pynshai ki ong baki don du lai pesan teli ti ya ka forest gate ngim num keren menta ti kini ki gates ki bangi ko apa keren menta ka dai betik tang ka jing pet ka jonga ka be dai bat jong ka revenue bat jong ka trade department na kaliang jong ka revenue ngidon khan reu teli ki toll gate ki badon ha ka list na kini ki khan reu teli ki toll gates ki bangi ngidon ka ba Pyntrei kam menta ka dai tang nyau teli kemudian nyau teli ki belong operational ti kini ki belong operational jong ka revenue department ka don hapo majai ka wei ti nang tu pade ka don hapo yam industrial estate kani gadai ka naka revenue department ti hapo ribhoi ko mon Pynshai phi bro khoi hadu menta nakaliang jong ka district council ka don artli ki gates ki belong operational hapo ribhoi district ti ka don sa ka wei pade hapo lihat mo ka belong operational kadon sa kawai po borsora ka bini ka revenue nang tu kadon hapo acara gaun bat kadon hapo atia bari hapo nang te hapo nong stoin bas ka sales di kini gidi ki gates ki belong operational na kaliang jong ka revenue handai na kaliang ka jong hiru ngidang don higi gates ki bangimut ban initiate lani ban Pyntrei kam tang pade ngi ha ban up ya ka jing patha jong ka kod namar ba kidon ki gates ki ba don ha preng ka kod case kumong ong mane na po ka trade department ka mau khanu don ka wei ka badon ha po ka kod case ti ka don san na po ka revenue department ru ka badon ha po ka kod case ka ta ka dei ha po mau korbat ka wei bat ha po narbong ti yakini ki gates ngi ngidang up ya ka jing Pynshai na kaliang jong uloyo jongi kumnu ngila ban le akabe dei bat ladang ngila ningim la ban penia yakini ki gates nang ni syakmat hendai ha bang ong kumta kidang don pade na kaliang ka jongi na kaliang ko office bangidang ya wat benya kidon kinu ki gates ki bangila ban peli nang ni syakmat ti ka wei ka ba nga syukwa ban Pynshai ni ka sulong bait ba na kaliang ka jongi district council kumpala pa hakti ki RTI ki ba fair bangi operate hadu lai pesang teli ki gates kalong ka babakla nama katu ka RTI ka pan be ya ka list
ti ki officers jungi hangni po district council ki ai be ye ka list kat kum ka jingpan jong ka RTI henry lengba ka tu ka RTI ki klempan kat no Tylli ki belum operational bat kat no Tylli ki belum operational ti nakaliang ka junga ngasukwa ban Pynshai kata ba hadu mentahi ki gates ki belum operational ki long tang kum ba khatway Tylli hapo ka khatway Tylli namar kumbang ala ong mene ki don hapo court case ki don ki ba bala kham na ka district administration but yikini ki gates ki ba kham district administration ni dang up ya ka jingtho na ka liam jong i council senior council ki jungi ya ka jing batha ba ka court ka ai na mar bang la pha ban pet na ka legal aspect ka bangila ban le ha ka bai dei ban pli kini ki gates ti ki dang sa teng hadu mataru na ma fitip ki court case kam numla hi ban shu ai marmari ka juba ka jong karo ti na ka liam ka junga ka ha ka bai dei bat kini ki gates ka mga kwa ban Pynshai ka dei bai tek tang Halor ka trade department bat ka revenue department kumulong manta na kini ka trade but revenue ko ba function hi ba ya hi manta mo ditang khatway Tylli hapo khatway Tylli te habai di ba kini ka door pa de kini hato ka don gano ko bala fix ta ka office ne ka le hi de kita ki ba fill out sus ne ka door ka de ba fix na po office kumba pila kini ki lat pa thai Khubor mukum ka gate dihar kumba chu ai nuksa kilet ka administration ka khang Henry ya ka work order ka dei ka ba ka bangila ai na ka office itu ki brio ki bagi ba up hang tu hak ka gate ru ka dei ka ba ngila ai da ka work order ka ba paka ya ki but ki receipt su ki ba paka but kitu ki nong khrong ru ngila ai jing batha ba kin deng da ki IDs te barok khot ki la biang ru barok khot ki gates ki ba ni persang ban penyang hakini benai bladam ke dei bi bangi ai da ka work order ka ba paka plus but ki receipts ki ba la print but ki ba khrong ru ki don la ka jong ka ID ti kumba shu ong no kim dei ki bangi shu pha khrong bai kum to ka dor ka bangi bu ang tu ru ka dei bala patha na ko office ban bu itu ki dor kumban shu karan no ka na ka liang jong ka trade department ka bangi check ikini ki gates ki ba ong ki non tribal gates ki tu ka gates ka dei ba check ya ki trading license ki don trading license ne am ban rung shani ban le khai shani but kini ki toll gates pada ki bangi bu ang ba ka revenue department ka dei ba ngin krong khajna ka bai dei bat kimar ki baki wanra na baro arliang na baro ki habang ong baro arliang kamut na state bat na bahar jong ka state ru kimar ki ngin bu wanra la bandai ki non tribals bat la bandai ki locals ru ki ba don hapeng ka jing khai haka jing ya lenti ka jong ka jing khai ka pateng ka jong ki ti kita ki dei ki instructions ki bangi la ai na ka liang jong ka office ngimsha ba kin don kanu ka ba kin bu dor daladi namar ba kum ka jing batha ka jongi hakinu ki gates ki bangila pha ban set up ila pha bu da ka signboard but hal tu ka signboard ru kila bu da ka kerteng jong ka district council jongi hi but ngila batha ikiru bakin bu iki dor ki baki krong kum ka livestock ka don da ka jong ki dor ki baki krong ti ki maru ki don ki jong ki dor ki baki ki krong kai pi habai di bigni ki himar kini ki bu gate hatu ka ka role jong ka district council halo pring gini hima jing bu gate jong ka hima hakapi dei bat ka hima ti long ka don da ka jong ka banta ka jong ka ban bu ki gates ka permission ru ka kamwanshim nang ina po ka district council na ningi kam ai ka work order ya kiru and ka don da ka jong ka banta ba ka hima ka trikam ti ki don lai banta ki gates ka wei ka dei ka gates jong ka hima ka ba ka district council kam don bentai ka le bet hi da ka hima ka permission ru ka le ka hima ka work order ru ka ai na ka liang jong ka hima